ka Commonwealth Parliamentary Association Zone 3 ka badai ka seng jong ki lamphang ka yeng dawa thawain ka jala ki than chatai lammangi henne ka si ki la shong jia lang lengba ka virtual conference halor ki babon ki man kynthoh ya ka jingshah kynthoh jong umeli ka Arunachal Pradesh uni nong iring la ban chu pun kan mau dangshen wei samla ba punan kam ya ka YouTube bat ubadai na Punjab upara sing ula kynthoh ya iring ubadai u ameli na ka seng congress umdei u nongshong shnong ka ri India bat ru ka Arunachal Pradesh ka dei sibanta bat ka China na ki lamphang ke belai simanta ki kynthoh yo lamphang ke yeng dorba na Arunachal Pradesh ko musong konor bat ki lamphang na Meghalaya Tripura Mizoram Nagaland bat usumbut lamphang ke jala Assam ki bamidan hakatai ke si kynthoh yo lamphang ke Manipur bat Sikkim u lamphang ke yeng dorba ka jala Meghalaya ba met ba lingdo ula pentep ba ka CPA kala sim ya karai ban leit ban ujor halor ka kam dak ba kin IT ya ka dor kha sau mutirang ba du kari u Narendra Modi bat u lamphang ka Lok Sabha u Om Birla ngaso baban bendip sepi mentakasi ba kum ki lamphang jong ki yeng dorbar jong baro pratli ki state jong ka north east ngilai shong ke meeting menta lingba ki baki ong ke virtual meeting lingba ki TV ban kren ya ke agenda ba kata ke agenda kalong hakabedei ba ka jingshah kynthoh jingshah kan ben baka jingshah nyu ben jong ni kinong north east ha kitu ki basa shathi shakiri thor dina soba ban betip ipiru ba uni ubreu bal kynthoh umni nakaliang jong ka assembly jong ka Arunachal kila phakem chachat wud eu bat ula sakem menta bat udon hapo Arunachal kini ki jingkran kynthoh yangi national support north east sate lamingi kini ki pratli ki state ki juja man kapor bar ka jingshah kno yangi barobor ba ngilong ki khmat ki basndam ngilong ki dur ki bakumne ki bakuntai ngimdei ki nong India bar ngidei ki nong China bar kunta terter ka juwan baha wat na kitu ki brio ki batip syai bang ngidon ngidei ki basa apo India baka judan ka jingkenta ka bensosi ba ka pendiau habang ngilei sabar jong ka north east bal ni so kani ka wan ra ya ka jing so jangai jongi nagari India nrei kani ka kes ka bajya manta de kani ka kes ka bomanta ka bangin simkhia ba halor ka jingshah kno ka jong une we amale napo Arunachal Pradesh kani kamde ka bangi shushim kumne namar borok kata kino ki de kum kini ki jingshah hage bagi juyo i ling bagi kot kubor ke jingshah nyon ben ke jingshah bat bor ben ke jingshah be ben le ben ke jong ki breu ki barang ni na ponodis ki kena samla ki balik pure ki to ki bala trai sethi sepo ki sabar jong ka north east ki jucha ti bat le nyong ben yaki na ka kapor ke jingshim jongi na case na marba la jushim kita ki jat case menchwa barobor kadai namar ba kadai nakaliang joka state government nakaliang joka sarkar barobor ka julong kumta but hakani ka case ka bomta ka pher ngila bangin take up nakaliang ngila ban sim kam nakaliang jongi kum ki speaker kadang namar ba kadai yaki member jongka house nakaliang jongi ngimla ban sim kam yaki to ki bam let's ki bam dei ki member jong assembly the halor kani ka nongrim ba ka platform ni kwaro ban ring lang yaki nongshong shnong jong ka north east borok away ban penpau ya ka jing persya ka jungi yaki ba kum kini ki jing kno ba ki jing kynthoh ben yangi ki nongshong shnong jong ka thai north east then na halor ka jing karan ka jungi ki speaker ki ba phe adu speaker jong ka Arunachal Pradesh adu speaker jong ka Mizoram speaker jong ka Tripura speaker jong ka Nagaland speaker jong ka deputy speaker jong ka Assam kiwe ngira shimya karai bangin ai ya ka memorandum na ka representation na ka jingthoh ka ba ngi pen pau ya ka jing somsi but ya ka ba ngin pha ya ka jingthoh sha o prime minister barang ba do jong ka India Narendra Modi bat kumjur sha o speaker jong ka Lok Sabha bakin simkam ya kum kini ki case ki baja
nakapor skapor khnang ba kani ka jingshah nyo ben ba ka jingshah kynthoh ben ba ka jingshah le ben ka jong ki nongshong shnong jong ka north east block away ki de ban kut no